ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Menta kesngi na kalian ke HYC so yong zone klelet ben check yi kod kisla ki bar jela ki betre belayeng ha umsaw. Ke junet check jong ke seng ke de halo ke jingu jor jong ke shnong. Ke junet jong ke seng menta kesngi ke de ke sien ke baar ha ke baha ka nyotre ke juleu ara car pusaw na kalian ke seng ringkat be ke shnong klelet ben jurep ba ben aipor ben penbiang yi kod kisla ke phautrik ben ai juleu ara car pusaw. Kakum gajing lap jong kiseng kini ki bar jela kim shim la biang ki kot kisla ha ba bo na ki kim shim la don satya ki kot kisla ha ba kim shim la don ki labor license na ki HADC ba kata labor jong ka sarkar India ber ki we par ki kot badan kam ha jo ka por kim shim la don satya ka police verification na ka police station jong ki ka balaban bo jingma ya ka jai ben rio namar badang shen na ka liang ki pret Assam ki kem yu he jong ka seng le no ISIS na dhubri Assam. Kini ki bar jela ki buan trei haso yong janbaro ki de ki bana Dhubri Assam. Lawan ban jurip yang ne jaka ne po soyong ne po tomhoi ha ka ba ki don ki bar jela ki ba ya trei ne klam ki kot sla ka jingwan jurip jongi kalong ba iyo jing tip leng ba ka jing ujon ala ka sedong ka bom sem nasya ki bar jela ban trei ne te ilawan han menen sengi thodeng lawan ban jurip nak liang ka soyong circle nei wan hang ne kampoi sang jing kan namar ba trai jong ne jaka la su ya tim dang si dang sang na tada ngin ba ban kan sengai tingila aipor ba ya kin penbiang ya ka ya ki kot slaya baro ki dong trai mentaksi ka taksi ka sing kong te kumta mentaksi ni nak liang ka nyutrap youth council jong ka soyong zun ilawan ban jurip yak sa sien bat ha ondang ilawan ban ne ban jurip ngilap sia ba kini ki breu hadu mentaro ki bun ke 4 download ki kot sla ka register card na ka labor department berkiwi pat koi ke bangi pasokya bai dei bat berkajing bom don ya ka police verification jong kini ki bar jala ki ba dei ki khar muslim na po Assam jing sya ka habaki wan belas ne ki de penbiang ya ki police verification kang pangintip ki dei kiri bom no te kum bakalong hi mentah ne baro ki dong trai ne don kan reward mentah wat tang wei don police verification te kum bang hi ina kapor sa kapor kini ki bar jala ki badai ki khar muslim ki basa po Assam kim dei hok wat ki nong song jong ker India ro kata ki bang yu ha ka ba nakaliang sarkar Assam kala weng ya ki lagba kala weng ya ki lengba jaga jik bomrung jong ki ha kan NRC te kai ka bang so khya kalong ba ki de ki briu ki bran po Assam i bon ba ki phat sagi wei pat ki jala te ka jala me khlia ka dei ka wei ni ki jala ka ba ki de ki briu khambun sin ki yo mon rung lai lut te ka so ba kan de ka jing rung jong ki ka bu ka jing ma ka ba khra ka jai briu jong ki ma belai kini tang balayo kambala compare la kadai ka jing ba ka bible ka baret ka bible ka he ne tang balayo ka jing ri tingan ha ka jala ka jongi ki song ki sa bar ki tre ha ne ka jaka te ka ka bangi snuk khya pa sawai ka benta kumba ha ki de ki banai baladap na kalia ka HYC yong circle ngilaya lab ba ki don ki bar jala ki batre po ka hapo ka hande ka dong ka than ki jongi na kalia jongi nglalek ban IT chaki plit te hendrai tang singi asngi nak liang ki pulit jong ka Assam ki labat ki layo ban kem ya wei ne ki leno ISIS na po Assam na po Dhubri te kumta ki ki bri baro ki bri matre ne po soyong mataru ki de ne po Dhubri te kumta ka bu ga jingma ka bakraw ya ka jat ban jongi lada ki ne ki bri ki wan rung sane klambiang ki kot slabat klamdon kata ka jing pensya nak liang ki bor pulit la ki de ne am ki don hawdan kam snil te kumta na liang jongi ngisoba menta kasi ondang ilawan ban check ko islah ne ngila butha yaki bakin let no nak ne jaka bakin let no suka chong sak sinong la jong tendai lada nakaliang ki ne ki biu ki ba tre hang ne bom biang kot kisla ki ba ki dang tre hang ne nakaliang jongi kum ka seng harang kat ka jing tre lang bar ka sinong ni sa simpat da ki wei sinjang